khun jong kan yam tri ki basong ki basa andang ba shlong aduk menin kasngi kum ka jeng pengkre banya sementa haka len yam be ding klam kabla sang aduk menta kasngi hanong ba juai kila pelong ya ka shat ka kemen ka ngu ka dem haki benta ki baper jong kan nang ba shlong nakaleng jong sangat pertau layo ban sakhilang haka ni ka jing la kemen haki babun ki benta jong kan nang ba shlong haki ba ki ya keleng ki jaka banyak syarat ya kemen banyak kenhoi berkemjuru ban pendap ya kan yam ya kan rukom kabalong kat kum karti ka dustur jong ubarim ubaja bat kemjuru kat kum kan yam ka rukom kabladan aduk kipor ke bemensua di ba kan ka jing yam ne rukom ba ka syarat ka kemen ladon lang ru aduk ki kenaret ki kun samla hadu ke belasan ru kumju nagalang usangot uperta layo banyak keren Dr. Omanlen Kendia haka boleh thu iki babon ki badai bakan dikar kom lenyam nak bau laong baka be ning klam kam dei setia tanggata ka baju ong ki briu man be ya ka klam hande ka ju ka por ka long ru mat ayu aidam ya ublai ubla pha ya khun ben riu won song won sa ang ya sla perthei de kia man paman mian to khut ayo asin nang lo kini arki dhar lo ke go tem hai ni apa gedong mopem kerpa dia ka mandai jojo pesa wo ke ga plong lai hau arki dhar ini Aje ko mulai piye wat sao 6000 ngoi mi atre kena kerat nek ngin nek met ko jat ko ko jangan apa tunang po tunap yang kini dong mo prem kerat tre kerat inga ada thai to kadar bar ko sor bar wo ye ngoi ye jam nek ngin nek jan met prem kerat hak ni tunang ka thau mo prem kerat tre kerat nek ngin nek jan met kat kam ko kular ko mi ko mi chat hai wan ni thau ngau pendap hai rupai yang pi dei maya yang kerat is ket dei chat ket kerat dei met mon kerat yo hau dong ni lok sur tur kerat ka jorong kan kom jorong tempat yang ka berong awan set yo mani o ba yo met kerat takor ku kerat yang iwaro kerat ko am lang ni dong ni lok sur kerat ko dingo ya jam nga kat saja tur kerat dei ong ni 6000 mo bon ki ba matali kila ong kila be ya kedustur jong ki ya kaniam jong ki wai lo matai kendiat ka ai ka badan klam saya haki penar bat hentam badan klam badan klam kedai i nengkong menchua ki ka badan klam ni khot ka shat saus ni layo laya hai ka ba katanra jong ka kedai ka bangin pendep ya ki hukum jong utrai kanran hadin bau lapha ya unyau trep nyau skum ni nyau nyawa sa sini selakan da pathai
Shua bun klat. Putri kerat shua bun klat na nyotrep nyoskum. Uong ba ukwa bani i ba mangi ko nyotrep nyoskum ngin pendon borom ya ka kerteng ka nam jong u da ka shat. Katahi hasatlak ka pathei ha ka wei pawei ka jaj ban reu. Ka wei ka jaj ban reu ka badan ka pathei kat kum ki param niam ki jingi thok khana niam ka jing pendon borom hi ya ublei trai kan rat nong bu nong thau ka dei lang ba ka shat. Ti ka ben kham ka dei kam dei ka bang yong tăng ka bang ong ben be ka kham andai ka tan rai jong ka dei ka bangin pendon borom ya ka jing wan long breu jongi sasni slak ndo pathei ban pendon borom ya trai kan rat nong bu nong thau kat kum ki hukum jong trai kan rat uong ba ha ki saus ni laya kata ka mod naru le sai ka pensin mulong musiang mu chai un wan khmi ya ukon nyo trep nyo skum ba ha kita ka jing wan khmi jong u ni dei ban ai buram yu ban pendon buram ya ka keteng ka nam jong u da ka shat ka men ka shat be ding klam rangkat lang ru bat ka shat lo kadai atli ki shat jong nyo trep nyo skum ki ba don ka jing ya dei bat ka jing ya tho khana jong ka jing wan jong nyo trep nyo skum chini slak ndo pathei Penamar mantangi ibu ke kibur rumah ke bola abi ula buat di kubai pat kiniam. Te la saya ke jing i jong ke bari buat kene. ya ta ki ba jit da jal ka jong jong niam yum don gi ban kan tha andai ka jing hi kai niam yang hi long ba ni dei ban buram ya ka jong buram ba ya ka jong ki ru Pi kumno ha bari buat ka niam tre senra senang ne sakmat pi ha tu kanang klan ne. i ba ka jing so thu jong ki breu ya la ka tan rai ka dang scam ta Dai buat kena ka jingya jong ki khon ka niam tre ha buat dai buat kena ka buat klam mah nong ba slok. ni na ka sai ra niam tre shlong ni long ki penar ki bawan song wan sa sini shlong kat kum ki jing khen jing dia la lab ba hadin jong ka jing phasi yo pianong ba ni wan phet bo hai shlong sini ban wat ya ka jak po te abang idon na jingai jong shlong ni sko don kam ban don ka seng ka ban la ban te la kam ya khon jong niam tri nang ba kin long ki basngan ha ka niam guru kam te nado badon ka seng ra hang ni ni ya pendon boram ya ka ben klam rangkat seti sejuai ni sna ya ka te garong bat ni ra sejuai ban ya don bentalang andrei swa bangin pendep swa bangin lik sejuai pat ni pendep pat ya benta ki ba ni le sini selong da ka ban kong man ha ka de ka sitrik ban atrik ni le ha ka wei puwei ka tenum ka thandai jong ki khon jong niam tre ki ban ni sor selong ban ai ka duwai pirat ban ai ka kerku kedok ya ki ying ka sem habe dei bat kini ka niam ben klam jongi mentang sini ni sedang ya ka jing shat bangi de shat si gidong ba pher ham tam gini gidong ki ba ki bun ki khon jong niam tre temen tang sini ni sedang seti semua prem ban sai ka dei ka si ka baar ka bangin shat sa nong so pho sa lama bela sa sanhil sa lombing jeri sa kolapti ha ka si ba khado in shat sa wat thabro sa so sun sa mokhar bat ha ka pratrik pat ya gani ka rong ka bangin asna nang ni ngin ra sa juai bangin yo ban ya sim bentalang ha ka si khado jong be klam kata ka dei ka kendai trik mentau bunai Ka jing sa dah ka bari dai buat kena ka jing pengkrai ka buat klam na ka leng ka senra na slong. La kana pos na mai ka las dangi. Dulu paseng ya keseng seng right ndus pa andre posnem menchua ni la isim mentabit ban lit ya don bentalang bat ka ben kham sati sejuai bat kumjuru sini sa so